Kalong ke basosi banyi ba mi ke Jingkulmar. Hadu upot bagi pulit kilahab ban penankam daga tear gas. Ban siat ye ki pajba ki balet ban le kemen. Siaka Cherry Blossom Festival jong kani kesnem arajar arpuwe. Kadau ti kamde e ba kita lani kitu ki bawan siaka ni le kemen le tamasa Cherry Blossom. Bagi wan daga jingtmu ban penkulmar snong lani ban thau Jingkulmar kamde kata. Bat ngimla iru ban keno ye ki pajba. Bat khamtam ye ki samla. Ba kidei ki ba penkulmar snong. Bagi wan siaka jingle tamasa kamde kata. Kadau ke bakongsan hi ka long kene. Bagati ka madan ka benta jong ka madan pulu ka bala penlong ye kene ka Cherry Blossom Festival. Kadai ka berit. Mo kadai tang si benta ka bangiong kata ka fifth ground ka badan halendet jong ka JN Sports Complex. Kadai ka jaka ka berit. Bat kanu kan nyam hang tu. Sipho jar, kat sana jar. Arpho jar. Palat ye kata lasu ye tenyan. Bat kanum long hiru ka ba itenat bat ka ba sungutenat. Tika ba sosi ka de kata. Baka nongba shalong. Ka wei niki nongba ka bala rim tam haga thain sete lambingi. Kamdan tang ya ka jaka ban pelong ye kita masa. Ka jela me khalia. Ka bangin saraki ye ka jingdap sanpu snem ka jongka snem arajar apuar. Kamdan ni kamdan tang ye ka madan. Bat ke jaka ban pelong ya kita masa. Bat dena kata kadau kin mi bet kum kini gi Jingkulmar hagi laradan ki jingelang pajba ki bokum kini. Namar ke jingkapnya bat kum ta ter. Esi ngila ban ong ba ka nong ba selong kamdan jaka su kala khamnya ke jela mekhalia ke de jela ke berit kamdan jaka la le kamde kata. Kabasmusi ka long ba hakini ki sanpho teli ki snem amsimdan ka plan amsimdan ka jing perkhat bandan ki jaka bat ki madan ki bahe la kumno ka nong ba shalong kade bandan ni ka jaka ban pelong ni ki jingilang pajba ka bala ban nyambriu menta silak tam bat hangta ngila ban pelong ni ki tamasa ba per ngila ban pelong ni cultural program ngila ban pelong wat ye ki political rally lani ki jingyaki lani ki jingelang jong ki kena samla ki seng samla puli berkum ta ter bat bangila ruban pelong wat ye ki jingeseng jong ki balang jong ki nyam ki baper le ke bosusi ke long ba ha ke snem araja khat saw ka we ni ki jingeseng samla ka balong ha ke ni nong ba shlong ki ha ban pelong ha parking lot mdan ni ke ni ke nong ba ke jongi naga benta kajing mentoy bat kajing bit kajing biang lang jong kiriu pajba nga ong ya kata namar ba ha ka snem khat kantai spa an rup saw ha ka council meeting jong ka Shillong Sports Association kaladan kajing kren ba larai ru ba kinwat jaka ban thau ya ka stadium ya le sport ka ba bha ka ba paka bat ka ba itna bat la yathu yanga da ki nongkit kam jong ka Shillong Sports Association ki ba dan na ka tu ka por ho ki babun na ki menta game don show aperthai hindre ki yathu yanga baga jingya kren jongki ha ka to ko por pat ka sarkar asam ka long ban pun ka loy ban penitnat ya ka linter madan pulu borok ko we kata kamud nadu nang thi na khap jong ka short round road ka ba ka don menta ka to ka jaka shong jongki pulit CRP linter sudu sini sa fifth ground nani sini sa sau purlong bat ka haka jing mudur ke jongki haka plan ke jongki ka long ba ka tu kalenter madan pulu baro ko we hapo ke jing pe jong ka Shillong Recreation bar ground trust kan long kum ko open field lesi kan long kum ka park haka ba ki briu kila banwan kai banwan picnic ke tuit sa kawa umkhra mo hagi tigi porle ka dang khoi nanta la ruban pelong kum ka jaka jingelang pajba ki cultural program ki concert ki political rally berkum ta ter mdei tang bala ban pelong yi kita ki jingelang ber kita masa bo per kanong ba Shillong ro kani tenang but ha ke jingye perkhat jong ki nongkit kam jong ka Shillong Sports Association ha tu ko por kila ai jing mut se ka sarkar asam ba kin thau ya ka stadium ile sport
ha ka wei ke jaka ka badan persya jong ka lum jing sai but senda jong ka madan tet golf ba ka bagi ju khot men swa ka lum tep et indrai kita ki jing thu kita ki jing perkhat ki supulong kim poi sunu sunuru ka pau pen ban ha ka kenta kli jing kli ha ka ying dor ba thawan jong jela ka snem ka khandai spa kropu aru bnai jeliu ba ka sarkar jela ka snem ka khandai spa nyop khandai ka layate so scholar ha ka dur jong ka lis but ka shlong recreation and ground trust bakin sim ya ka benta jong ka tu ka madan pulo ban snai ya ka stadium ka bangi ui menta ka de ka JN Sports Complex ka badan ru hasenda jong ka tu ka fifth ground ka ba hitlong ki tamasa ki jingeseng ki concert berkumta tu ka jaka ka barit timdan ba perkhat pi ka tamasaru ka de na ka benta upat ba kamtam kum gani ka por gani ka juk ka bangi im ka jingim ka bathai ka balwat ki briu ki dan kam ya ka rong biria ki briu ki dan kam ya ka tamasa ban pentingen ban penja that ya lede indrei kum kata ka jaka rumdan ka nongba jongi kam dan kum kata ka jaka ki balik sa tu ka tamasa kan no ya kindan sawajar sanajar prahajar ngun tang na ka benta kita rumdan na ban penbiang ti ka long ke ka ba no man sim ma bangi pet ya ka jinglong jong ka nongba bat ya ka jinglong jong ka jela me khalia ha ki san phusna ti ngamtip nangni sakmat ngin kumno ngidan em ko ru kom perkhat ka bakum kata ngimla ban su ri tengen o ba kanong ba slong kala khamnya ngimdan jaka su mla ban nong ta dane bangin nong o ka jela jongi ka barit kamdan pisa in curi tengen angta ka bomla ban long ni hab ban pai kli ni hab ban perkhat lang nangni sakmat ngindon em ki jaka ki madan ki bahe ban pelong ya ki jingilang pai ba badia kita masa sakawiru ngalingo bat ngideiru bandingo mo ki nong sinsya daga boburom ki nong mikmat ki jongi bat ki rangba sarkar mo ambaro katu kani kisang keleng ka perthai mo ki lecha Europe ki lecha Amerika ki lecha Australia matrai ki ui ya ga jinglong jong ki tugiri mo ki nongba jong ki tugiri ki don ki jaka ki bahe ban tulongi kita masa ban tulongi ki jinglang pajba yo le se ki lecha London mo ki ui ya ka Hyde Park ka no ka he ka no ka pangan ka no ki itnat daki wan phai hatu kim perkhat ei mo ba kum kitu ki jaka kin don ru haga nongba shlong ga jongi kin don haga jella ga jongi ti kumta mangi ki nong song snong ni haban simi ga jing kle ni haban perkhan nangni sakman hatu sa sanpo snam nangni ki khon ki ti ki ksiu gi jongi kin sem ni ga ni ga ju ga jinge ka bangi ni kendo lani sa sanpo snam nangni kan don sagoi ga cherry blossom festival mi biang ke jinge Jingkulmar mi biang ke jinge sian ngin hab ban perkhat ya